Em, ha ka jingsngew jong nga ka la trei bha ka election. Te ba hap pdiang ba dei ïa ka rem ba ïa ka jop. Ba nga la trei bha ki kam kam bha ba nga. Te nga kyrmen skhem ba u ba jop u trei bha. Kam. Ïa kane ka bynta ngan ym shim tang ha lade lane ha ka UDP. Namar ba ka jingjyllei ka pisa, ka jingïaleh ïa ka sorkar, ka jingïaleh ïa kita ki heh sorkar, ki wan thiah miet, ki wan dem miet shatei shapoh area jong ngi, ba dei shapoh Lawmei, ba dei shapoh Krang, ba dei shapoh ter ter kine ki area Sohiong. Lait noh tang hapoh area Rangshken ym don ba mut wan tur. Namar ngi don da ka waitlam kaba khlaiñ. Nangta ngi ïaleh ïa kane, ym dei ba ngi shim ka bor ha lade, kane ka dei ka saiñdur phylla jong U Blei kaba ngi lah ban leh ïa kane ka baroh. Nangne shakhmat ruh nga aiti ba U Blei Trai Kynrad un da, un sumar, un ïalam lynti ïa nga ban peit ïa ka constituency baroh kawei kumjuh ruh ïa ka state. I think it is the love and faith of the people ba la ïohi ba kat shaba nga leit paidbah hi ki la wan hi da ka mynsiem, da ka jingïeit. Kane ruh ka dei ka strong message ba hapoh Sohiong wat ju wan da ka bor pisa. Thied ïa u paidbah da ka jingïeit. U samla rangbah pura ban ïeng na bynta jong phi jong nga. Da ka mynsiem ba skhem ngi triang ban wanrah u soh ba thiang.